Kajing ay bat kajing et ba kajong Blei u Jesus Christ shapi hagri step. Ya kajing pusan na ktien kajong Blei. Inyo puli na kitab sam kalanong ka bakat nyo kadkot ka baar. Kakintien ka baong tu ai bagarai jonga kan wan mi na kmat jong me. Tu ai baki kmat jong me kin kmi ya ka hok. Kani kalong ka jing duai ha ka bau nong ruai sam ula duai ya kmat jong Blei. Patu ai ru bakan long ka jing duai ka jonga bat jong pi ha kani ka ski. Ka kintien ka baong tu ai bakarai jonga kan wan mi na kmat jong me. Ka bamut tu ai bakata ka jing kwa ka jonga kan long ru ka jing kwa ka jong Blei. Ka rai ka jonga kan long ru ka rai ka jong Blei. Ka man ka jonga kan long ru ka man ka jong Blei. Ban le ya ka man ka jong Blei ka long ka kam ka ba kral tam na ki baro. U Jesus Christ ula kran igri ka kentien da ka baong ka jing bam ka jonga ka long ban le ya ka man jong tau bala pa yanga. U Jesus Christ ushim kordor ya ka man ka jong Blei. Palat ban ya ka jing sngob hala jong. Ushim kordor ya ka man ka jong Blei. Palat ban ya ka jing pin sngob ha ya ki breu baro saudang jong u. Tadai na ka daw haba u Jesus Christ ya lenti ha ka pertai. Namar ba upin sngob ha ya ukpa kadon ka por u hapan pin sngob si ya ki breu. Kadon ka por ya ka ba hapan ino pan banlong marweru na ka daw ba ujiet pan le ya ka man ka jong ukpa. Ban le ya ka man ka jong ukpa. Ban rai kat kum ka jing kwa ka jong Blei ha ka jing ka jongi kam dei ka basuk. Henry ka longpat ka bala. Ladangi IT ha ka jing pensat bor ka jong men simba koin. Tu ai ba ha ka ni ka sngi ka mentaru. Ngin penlong ya ka ni ka jing kot jing mat. Ba ka rai jongi kan mi na kmat jong utrai. Ba shisho ubteng ya ka jing duai da ka baong. Tu ai ba ki kmat jong me kin kmi ya ka hok. Nitip kat kum ka Bible ba u Blei u kmi tho ya u breu. U kmi tho e ka lenti yad ka jong u breu. Bat u Blei kat kum ka ktien ka jong Blei. Ka ong ba u Blei u kmi ya u breu. Shim la shem sho. Weiru ubayad ka hok ka jong Blei. Baro kila lepop pat kila do len ya ka buram ka jong Blei. Henry ka ni ka jing kren jong dong ruai sam ka long kum ka jing ya tho lupa. Na ka benta ki bri ka badan ha ka testament ka bathamai. Ki balong manga bat mapi ha ka ni ka por ka benta. Namar haba baro ngila lepop ngila do len ka buram ka jong Blei. Wat ki hok ke jongi baro kila kelalong kum ke janjot akamat jong Blei. Habo Blei ukmi shim la hun setia ya kata ke hok ke jongi. Tadena taka daw u Jesus Christ lawan. Uba janai, uba klempop wat tang kendiadru. Ula kio lo jong ke ding pena. Kaladon ke jing keliang ke bakrau lo jong ke ding pena. Hapdeng ke pop ke jonga bat jong pi. Bat ke hok ke jong Christ. Kita ki banget ha ka ka bu Jesus Christ le alo jong ka ding pena. Lapen kup ya ki da ka hok ka jong Christ bali ka pop ka jong ki baro lapen ken ria no shaka ding pena. Ka balong ka bainong jong ka jingyap ya ka bu Jesus Christ la sio na ka benta jongi. Tadena ka daw menta ha bu Blei upet yang abadi pi. Uyu ken ya ka hok ka jong khon jongu. Pangangit skam la pendep ya ka ni ka jing angnot jong liu nong ruai sam na ka benta ban yu ya ka hok ha ka jing ka jingi ha bo Blei kumi. Ti to Blei ka jing sok nong kat bat pia ka ni ka sngi baro ka we.
Wanam klat U Blei U Eje Pi Kumba Pilong. Amen.